Kinoy alam jong kasur kabri uhinyo trap hakasan tarik unailar kelalai tur sa sekretariat bat keladawa na kasurkar jala bakadai ban pelat pat batno ya kakai pot jing token halor ke jing sya set yap jong noy alam barim ke HNLC uba cheres to feel thank you hakakat lai tarik unailar arhajar arpaway. Justice delay. Justice denied. Justice delay. Justice denied. We want justice. Justice. We want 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 justice. No, Shibamot tingin daw. Shibamot. why you afraid of us? No thing, no arms, no weapon, no knife. Abandon all. Kinong yalam jong kesur kebri unyo trap apa kejing yalam uba don boklang karleng do bad uba marbot dekar kila litur sa secretariat hagba kila persyang bandrung chapo panyo ay kendu iki hek sarkar man panjing pensai halor kejing penslam man plat pat ba ka kai pot jing tokit halor kajing sya set diap uba cheris te filu thankio Hendri Hamar bagi bor pulit kemsyem lasya yakini kinong yalam jong executive committee jong kesur kebri unyo trap bandrung chapo secretariat kumta kini baro klasyong preng surok keberana kemat jong ke secretariat haga bagilara ikijing tho bat kila perta ban peramjur ya ke sarkar MDA hapa ikijing lamu menteri rangba Konrad Kongkal Sangma usembut menteri rangba uba Preston Tensong bat menteri korbari kejela uba ala kemen rumbui Ban Shipenken Mau haka kalai terik unailar arhajar arpuway u General Secretary berem ke kenhun king atiar HNLC uba cherish the field thankio ula sya asiat yap agi purit agi yang sa ajung hamaulai bat kalami ke jingdawan agi patba bantung daka kenhun tokit ke balat luoj halor kene ke jingja ka sarkar jela kalathung ya ka kenhun tokit ke bakle marwai du chairperson ka Meghalaya Human Rights Commission u Justice Balashong Thad uti vai pay bat hadian bula de ban tokit bania ula let ban IT ka kai pot chak sarkar jela ubna jemang ka snam arhajar arpuar kinong ilam ka sur ka bri unyo trap ka dawa na ka sarkar bakadai ban plat pat ba no ekne ka kai pot namar hadu menta ki bahayeng bat ki pat ba kidang sa ka umdum halor ka jing sya siat yap uba cheris We want justice. We want justice. MDA down down. We want justice. We want justice. We want justice. MK Kerteng Sakanam. Bashiris. MK Kerteng Sakanam. Bashiris. We want justice. We want justice. Justice delay. Justice delay. Justice delay. Justice delay. Justice delay. Justice. Chief Minister down down. Home Minister down down. Deputy CM down down. Deputy CM down down. Chief Minister down down. Konrad Sangma down down. Konrad Sangma down down. Preston Tensong down down. Preston Tensong down down. Lakman Rumboy down down. Lakman Rumboy down down. Lakman Rumboy down down. Lakman Rumboy down down. We want justice. We want justice. We want justice. We penram. We penram. We penram. We penram. We penram. We penram. Hadian katukan epor bagi ni kinong ilam kesur keberiuh nyu trap kidang beteng bet ban syong hapteng surok hakmat ke kerdap jong ke sekretariat Nagiliang sembut menteri rangba ulah kod ekran yaki bat kini kinong ilam kilalit ban nia kran bat ki hek sarkar ha sekretariat uba don bok lang karling do ulong bakila dawa no sembut menteri rangba ban pelat pat ba no ka kai pot kidang babarok kentip bagi jing shisha halor ke jing sya asiat dia uba cheris kam tam ha bagi sarkar klei op diang ya kai pot nadu ubnai jemang ke senam arhajar arpuar Uli itu bau Preston Tensong ula pentip baik kene ke kai pot ansara apa ke yang darbar tawan ke jela haka kendai terik unai lur ka badai ke sni sedang jong ke darbar Unang ilam kesur ke beri unyau trap ulong baya mentahi kene ap shwa ya ke ban mi aka kendai terik unai lur mentaka senam balada ka kai pot kolong ke batiang kin kemen Nrei lada kalong ke bajau kin hak ban yat ka wepat kelenti bat kino ke bedan ketih ke ban peniap uba charis kidai ban chapen stom kat kum ki kendon an bat dei ban be kam sendon yaki Khalai tring jong Agus arjar puai ngatrai kum kajak benreu
nginam pat kelan. Lajak you hapok kesno mulai jongi ngatrai borok ngetep. La dekat jubor daki breu ki jongkaan ya kamen jong rang ba ubah ka government ni kala khublai bat kala welcome you na ka jing im ka balik si ka jing im ka bakla sya ka jing im thamai hanrei kumboong khublai kamon tenrak kadiang ula bam kwai no hadwar blai ha ka khalai trek jong step rangap agos ardar arpwe kani kala penki yangi kum kasur jong kinong mulai ha ka bentak benikong hadien ngiladan ha kasur jong brin nyutra kila bon ki agitation ya ka ba ngila launch na do kitiki por te mentakasngi kasandreng hakajik sisa lada ngim hala ngim perta hakani ka khmat ka khardop main gate jong sekretariat le singim ya kendo ya ka sarkar ni deputy CM hadien jong ka jingu I jongi ya u ni retired chief justice TY Phay ula lech ban submit sha u CM ya ka kai phot nani take inquiry report ngila lech ban ya kendo ya ka family jong Elliot Chesterfield thank you hang te po molek tamsa te tu sing la dap ong ko sarkar leng baki electronic media bat ki paper ngila dap ong hato bandawai gedi ke kai phot ban pelaj paj ba don kam semua ban mi sasisian hasurok nado ubnai me le se la dang ye kran ngila ya lai banai mta me jun julai august ladap ban pelaj te kai phot kan EU kan slam EU baka sarkar kan pentip paj ba no tikani hi kedikas kajingwan ka jongi ban ya kendo ya lande ban wan hala hang ne hapo ka khmat jong ka yeng upaj ba ngot ba ba ngirong ngim shimla krani ginu kiman ni ong bai ngiwan hang ne suma sei no ya kadika kai phot ya ka ba u bai phai ti bai phai chairman jong ka mekla state human rights commission ula submit chipi ba ba ngilai kran ya kane ka benta na songkemen ba u chief secretary batamai udar dekat bat u deputy CM kila yo ban reply sangi bat ka reply ke jongki ka long ba nagleng jongki ki ong ba hakini ki khendiat scheme ladam ndalai da bio approval ka bomot ngin sa sedang no i ka session ka bomot hakan 9 of September kinsa le no haka first day jong ka session te kila kerpat ingi bagi long patient tinggi kumang ong bang long patient since 13 September since 13 August 2021 ngelong patient nang amta kanika jing sha dakhat jubor jong jing jurang ba tingi long mentaro ngelong patient hadu 9 of September tingin pe hang tu kei ka outcome kei ka jingmi lingba kata kai pot ya ka ba table sha hapo ka house hapo session bat hadin anta lada kadon ka bathiang le singin ya kemen bat lada kadon ka bajau ngihap ban ya perkhat bat ban ya sadikiwe patkilinti kedi kalong ka assurance nakaleng jongi shok pai ba jong beri nyutra Bat nakaliang ka jongi ru kwa ban kran da bakasai mo. Ni dap ka jing smulungo ba hadu sisnem. Ba kani ka sarkar kamla ban ai kani ka kop hot. Hadu ba setang ka tu kani sngi. Kan sayo ya ka jing dap snem ya ka jing sya siat yap no jong iba li Chesterfield thank you. Bat ngila ong yi ba balite phim ai kiliu no tang khniat habai dei ba kani ka report habai dei ba kani ka commission mo. Balai phin su pen sa dom sa ya ka judgment riu ka jungi ya ka shnong molai ka jungi bat kham tam ya ka yeng ka sem jong ilit ba si bat ha kani ka por komentaru ngaso ban kentho ya kani ka sarkar kani ka sarkar ka banyon ya ki khasi ki jungi ka bamla ban ai kam ai jam ru tangha ki kam kontrak ka taru ka bala ban terminate no
Wat kibri ki jongi ru kila sengjam la ki jong ki kamru kanyon ka keni no dangsian pilai i ki tari ki wan kala keni no kamsha su bandi bapli kitu ki im na katu ki jat ki da kitu ki jat jakpo ba ki im bapli ban kamai bandi kitu ki tari odjur ki tari kho kwai ki wat kho jur ki wat oddo bapli mentala saksis no te beli pat ye kitu ki tari ki bahe ki bakerdep ka ne po ki dukan ki bahe pimsis mo ki badia gitu ki barjala biwan napo imported ki bawan nabar gitu kitari balai pimsi si gitu ngibu ya ka jingkali balai ka sarkar kam sisu gitu kitari mentar la di pej apo ka jela ka jungi udukhar lai usong singan bang ne po ka rikasi ka jungi kakam ka jam lai ubiang ba pina pej haki jaka ki baro ki baper menubam long he babuni bolong he udukhar sudah usong hapo dukan ro di dukan he ro di dakhar haki office ro di dakhar tang khasi jongi hapsong hapo madan hapsong hapo ki dukan ki barya te kini kelong kai kaba snosi ba do kata bat aba ki khasi ki jongi ki di gitu kitari ki wan les pisngo ba upat ba jongi unti itu ya itu kitari ban ya dumbriu se Hendra ki pulit ken ki badon ya kitu ki pistol ki gun ki eki mo ki wan nyon panban ki wan siap panban hapo ka sno mulai ke jongi deban penduk panban gitu ki jat beriu kan deban keni deban abandan panban gitu ki yaitu ki arms kan ki banut ban wan hakmat kalok hakmat ki khun senya man stem ban siap ban khat jubor ya ka jingim jong niu samlarang ba jong keri ba jat beriu ka jongi lada ya ki returnis ngarang ong iba perstun mene pidai ma phi ba pedang ya uba siris haka arjar khat phra nrai kadai ka sarkar ka jong phi lingba home minister na ka UDP upha pat ban siat haka arjar puai haka khalai tarik agos dima phisia ba pedang ba dima phisia ba peniam ti kani kalong kai ka basungsi lada yeki returnis phin siat phin peniap no kalong ka discouraging ya kitu ki ban sawan pan ti kani kadai ka clear message ba na kaliang ka jungi kum ba phila kular khnai tarik ba kandon ka session ba phin pelat ba itu ka pot ngini ap mo ngini ap ya kata